Ko pa nga perkhat paya kiwe ngan penkela hendrei watang yala kakmat ngam i kumnu ken wat ban kit yala ka jong ka pop ngam la pop jong a lai tang ma mi ban ba day tang jing sha jong mi ha lo ding phna me pli ka len ti ba shuk ba jing sha jong mi me siu ya karam jing ning a jong a mi wan ban kam kapan sngat sha ngamudur kat no kapang kame blach dem snam de manga bla pen mo ko jisu ma pianga trai ni ubalong trai ya ka khet bleng sha trong balei ni ket kat ka ni ka sha yong minut ken ban ket kat ka ni ka pang kya bat shi tom pop jong a ki ban kya pen ban ni ba banga kren ki day ki sha yang mi bathar jin perkhat snil jong a day ki prek basam do nut mau jong a day usum banep ba play ka snam langa long uda kat pen ban ni Jing sha